Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kasengkam sengjam kade kawe ni kibadon kam tam ha kani kajuk kabamenta lingba kani bun kiwe pat kinyo ajing mentoy lang. KNPP Maulai Umjur Unit ha kajing tray lang bat ka Don Bosco Technical School Nongston kila IG hikai kerpangi kilong kemi ki samla ban sengkam sengjam bat ru ban IG hikai ki ha kuru komshna jam ashar wine umso bat kiwe habakran na kani kasngi ka kong nini kurba kalo ong buon ngi ong ba ngim don kam don jam hnai da dang smart ban tray kerhai ki kam ki don tang kawe ka badon kam kadi ban tray shitom Dailing baga jing tre shitom bangila ban kiu shakman. Nak liang uba jo mar banyang habakran na kani ka jing yalang balengkon ula ong bangi day ban mi shakman bat ngi day ban nom le ran langi tre kanu kam. Ula kentu ya baro ki bawan shakani ka jing ai jing kai bikin mi shakman bat ban om sngopo henry ban sngo sarong yala di ha kanu ka kam bakile. Ha kani ka singi la samru ikisur not shabaro ki bawan shimbanta ha kani ka jing sha hikai ki bakan thop ikilong kami ki samla bat kirang ba. Kani ka yun kalong ban ay mensem yang ay pi iwe na ka banta ba ngin tepet yala dia ha ka ba kini kam nomar gini ban smoto udkhar na do na bihar wan ban desana hapo yo hapo kandailat bat kumta ter ukamai jakpo na ka banta ban sumar ban penbiang ban penbet ya ka yeng kasam de katno na kalian ka jongi lai ngimdei ban long kibat ni dei ban long kibami shakmat ngimdei banlong kiba dese kiba le ran bi ladi kiba don katu jing sngow bamnut nomor kam kementra la dangi le kanu kam ngimdei ban don kajing le ran ni ban ong bai ba ngila bai ban le ya kanu kam nomor ni hab ban tip shai ba ni re hang ni kadang dei ka jaka ka dei ka ri ka jongi ka dei khndo ka siap ka jongi ka dei ka jaka ka jongi ngimdei ban le ran hala ka jong kari la dangi ladang idang pendon kam hok ya kasap ke bau bulai wayangi ni pendon kam hok ya kiti kejat kata kamu ni balong ki bas smart ki bas ting ngasrai kejat penre jong ingin 4 ya kabam ingin 4 kau lalu ingin 4 ja te nak tak dah mas ngoban ingin ngan sukan tu lem kentulang ingi bangi di balong ki bas smart ki bas ting di balong ki bami syakmat ngim di balong ki baleran bi dan kita ki bas ngau le sing la plong kibas ngo po ila dia ringen pen i ka jinglong kraw ila dia ngiri ban ngo sarong ila dia hakanu kam ko pangile lagi long i jing kamai jongi ilong bayo tam sipya la ni stingka sisni ngimdan ka jing sarong ya kata ka kam ka bangi trai teng kidon ki proyo ki ba teng kibu ya to ka jing le rai ni kata ka jing siap tieng sadi hakamat nak kata ka jing mla ban ya sakman ngiri bandon bi to ka jing kumbau parang wong ini bandan ka got ka bangila banya skman lada kalong kanu ka kam compare lada kalong ka baret lani ka bakarau kai ka bapila sim menta ka bapila le menta kaski nang pentebet susu hakisngi bansawan kumta ter ya kai ka bapila menta kandang penjanai le si menta kaski pisnai kumso le si kalabiang henry kam penjanai bahkan kambiang susu bakata ka jing penmi ka jompi kalong ka bapriang da subuh lah dah pidi hayo hat kalau kebayat yo pisnaya ka jam le se kanung pala ban biang le ya kai habdu kan biang kenang bakal long kebayat yo ya hat ha ban ya yo ban ni kini ki umso nang ta kini ki asya ki jam bat kini ki squash ke bakishna kamjur ba ko wain te kini ka jingshna ya kini ki yo mo ya kini ki umso le ni kini ki asya lada pi pila bandi ala yeng kumbalawan ai dei ba kerpang mo kaya kani ka training ka jeng pi na ne ban ai jeng kai lada pila bandi kom kin ya yeng ro kalong ka jeng kerku ka bakraw nam ta jeng pi bun mentala lada ki ngipet ka magi ni ki bishal ki bagi wan hang ni apo yo mo ni ki ashar ki bagi klak li anto ni klak bun ya kini ki masalah ngai ada ting bam ro ngim sunghun ngim bang ting bam si sin asin ong idap ya ka gastric le ya ti hande da ka bali hi kini ki ong ki local meat mo ka pisna hi mapi pila ban yo ban penya yo le si ha ki dong ba krishna ngajeng pi kila da pila ban tre khambha shu le le te pila ban yo ban ai hamman lagi dukan da se jong krishna mulai kata ka de tang ka jing smart ka jeng pi ka jing tre shitam hakum kani ka por bakerdu kam do jam dai ni ong bakerdu kam do jam dai em
Nyimdo kam nyimdo jam. Tang kajing seman, bat kajing treshitam, kala banwan ra ya pi kini ki baro ho bensin pinong ho ngela bande. Kai bar ba pelong ya pi bamla ban pli ya kalat klenti. Ni kong e kadi ka pisah. Mensyua ka por bang nidang kham samlan dei. Ni yo ya ka ken ja training ka badai nang bada ka scheme jong ka PM arwai. Hang tai po district po DCIC mo kasi ai kini ken ja training. Hadim ladap kinja training pada ki ai pada kamlu bangin sengkam senjam ki ai ya kapisah dekat nang tu. Ti ni hab ban trai shitam. Ni hab ban pendep ya ki training. La dama pi kum ki kwan samla la ni ki nong ni ban kam senjam. Pin wat kilat lenti nama ki don kilat lenti tambah le menupat ban ai ban peli kilat lenti lang ya pi. Tidak saya kum samla betul badan nang ni ibalaw ai kini ka program mentah kasih nam tajung pi ban yo ban snai kini ki baru dah kajing ya la de bidon kenu kajing ina ya kan sat lang ya kan du ya ba kom nu ngin la ban penya yo ya kini ke jing sna ke jongi hawai mentah kasih ni so sarong mo bang iwan hang ning lap bagi dang ya set kini ki asyar dan set kini ki jam ngelamat le kelong sisha ka babang ti ni suban aku beli ya pi ba kertang dah kajing lam nanti ke jumpi dia si penampan pli lat plenti bat om tang katang ru ba pinwan ban sna ban pelut ya kasngi ka por pi hang ni and they pin yo ru ki certificate ti ngal su ban ai kuble pi Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.